Sa shisien pat lyngba kane ka video nga khot nga wer bad nga pdiang sngewbha phi ki longkmie ki longkpa, ki khun samla shynrang bad kynthei hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep. Ngi ïohi ba kiwei pat ki jaitbynriew ki la rung hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi, ym dei shuh tang lyngba ka khaïi ka pateng. Hynrei ngi ïohi ba ki la sdang mynta ban capture ïa man ki kam kiba rit haduh kiba khraw hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ki sngewthuh ba kin leit sha ki shnong ki thaw, khamtam sha ki nongkyndong hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi ka long kaba eh namar ba ki don ki aiñ shnong, ki don ki rangbah shnong, kim lah ban rung katba mon, ban leit katba mon. Khamtam ha ka khaïi ka pateng. Namar kata, ngi ïohi bad ngi sakhi ba ki la don lyngba ki office sorkar jong ka sorkar pdeng, kiba ki briew ki jong ngi, kiba ki samla ki jong ngi ka suk ïa ki ban trei. Kaba ki lah ban trei. Ita i post iba donkam ïa kita kiba pass matric, donkam ïa kita kiba pass 12. Balei ki hap wanrah napoh Bihar, napoh Delhi, napoh Haryana, haba ki briew jong ngi hangne ki byllai bad kim donkam donjam. Hooid ngi sngewthuh ba ka dei ka office jong ka sorkar pdeng. Tang ba wat la ka dei ma kane ka office jong ka sorkar pdeng, ka donkam ba kata ka office jong ka sorkar pdeng kan dei namta ka jingmyntoi jong ki paidbah nongshong shnong hangne hapoh ka jylla, hangne hapoh ka jaitbynriew. Bad lyngba ka jingwan jong ki briew kiba nabar ngi lah ban ong kita ki napoh Bihar, napoh Haryana, napoh Kolkata, napoh Delhi. Lehse ka pyneh shibun ïa ki nongshong shnong ban communicate lane ban ïa sngewthuh ktien bad ki. Te lehse ka lah ban wanrah ki jingeh, ki jingïatreikam ruh. Ba ngin shu khmih lynti ïa ka sorkar, ngi dap da ka jingduh jingkyrmen ba ka sorkar kan leh aïu namta jong ngi, namta ban teh lakam ïa kiba kum kita. Balei nga kren ïa kane ka long, nga ïakynduh ha kine ki sngi, mo, katto katne ki briew napoh Bihar, napoh Delhi, shapoh Jaintia Hills, hangne hapoh sor Shillong. Nga ïakynduh bad ki, haba ngi ïakren, ki ïathuh ba ki dang shu wan ha ki katto katne bnai kiba la dep. Bad haba nga kylli ïa ki, ki wan leh aïu shane, ki ïathuh ba ki la ïoh kam hapoh post office, ki ngat hapoh ki shnong kyndong hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki shnong kyndong hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ki briew kiba hap ban kren Hindi bad kren English, kim nang ban kren Khasi ruh. Bad haba nga kylli ïa ki, ïa kata ka post kaba ki trei ka dei ka post ba ki pan ïa kita kiba la pass matric. Te ka long kaei kaei kaba sngewlyngngoh ba ïa ka post kaba donkam ïa kiba pass matric hap wanrah napoh Haryana, napoh Bihar, napoh Kolkata. Bad ka la dei ka por ba ngi donkam ban ïatylli, ngi donkam ban peitngor ïa kane ka bynta, ïa kane ka subject. Khnang ba kine ki kam kiba ki samla nangne napoh ka jaitbynriew jong ngi ki lah ban trei, kim dei ban wanrah na kiwei pat ki jylla. Suki suki kine ki la trei da katto katne phew snem hangne, ki la long trai shnong. Teng teng la sdang sa ka sngew trai shnong, kin dawa sa ka jaka ka puta, kin dawa sa ka hok ka jong ki. Long kum example mynta kum hapoh Harijan Colony. Long kum kito kiwei kiwei ki colony kiba don hangne hapoh sor Shillong, ki la sngew trai shnong, ki la sngew ba ka dei ka hok ka jong ki. Te ngi dei ban ïohi jngai ïa ka phew snem kaban sa wan, ïa ka lawei kaban sa wan. Namar lehse kine kiba wan trei mynta ha kine ki post office, ha ki kyndong kynshrot jong ka jaitbynriew ka jong ngi, lehse lashai suki suki hadien tang 5 snem ruh ki la sngew trai, ki la sngew ba ki don hok beit katba ki dawa, katba ki ang. Kata ka long kaba ma haduh katta katta. Te haba ki samla nangne napoh ka jaitbynriew ka jong ngi ki kyrduh kam kyrduh jam bad ki lah ban trei katu ka kam, kam ïahap ban ong ba kita ki office sorkar pdeng kiba don ha ki shnong ki thaw ki jong ngi hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi ka long pynban ka jingkyrkhu na bynta kiwei pat ki jaitbynriew na kiwei pat ki state. Te hashwa ba ngan pynkut hangne, nga shu kwah ban highlight hangne ka long ki don katto katne ki shnong kiba ki bor shnong, ki nongïalam shnong kiba ïohi jngai, kiba shemphang. Bad kum kine kim ïoh ban phrung khlieh, kim ïoh ban wan trei ha ki shnong ki thaw ki jong ki. Haba kut ym banse ki hap ban trei hi da ki paradoh ki parasnam ki jong ngi, ki khun samla nangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Kan long ka jingsngew sarong bad kan long ka jingsngew ïohnong haduh katta katta. Bad ngi ai khublei ïa kine ki nongïalam shnong, ïa kane ka shnong kaba ïohi jngai bad kaba stad, kaba shemphang, kaba don ïa kata ka jingshlur ha ka, kaba lah ban wanrah ïa ka jingmyntoi na bynta ki paradoh ki parasnam ki jong.